ki nuksa naga Bible ngan pule ya ka shiti jong gospel jong Lukas hagnong ba khatsan kene gede ga parsish pang ukon strong aurea ubangi ngiju ya tip hapo ki balang jongi ka Bible khlam khod yu ukon strong aurea ka shu ong bo de ukon balaja no ukon ubalaja hagani por nganam batai sepang ukon strong aurea namar de day ka problem hado atata ngan kren sepang udu handman ka problem ka jing jong no handman but kane gade ka jing ka bakam juat hajing sha hapo ka balang kama o khubor jina gade ka jingle ka hok ka bada ka jingle ka pensorong yo breu ka khana gade gane ndah bo konso oria one pa shing ukpa ju updiang yo baru lekmen upenyap yo mosi bat udah lekmen udah lek snobha namar bo one pa pat ti ndah bo new handman one pa na lengkha one pa na lengkha bible ko om udah yo sngo ye ki jing put jing tem bada ki jing shat ki jing ruai ulo khot ye wai ni ki shikri khot ba pun re ulo khot wai ni shikri ba locally u spang kita spang ni aka Jia ayu hayeng uta ushikri tolong uparajme ulawan baru kupajme upenyap yo masih besngai namar ba ula pediang yo ubru bakhya kot arho prati ula bitar bad ba monshu panrong kay ba pelong yo ni hanmen ban bitar ka ba pelong yo ni hanmen ban bitar kamdai namar boni para one pai ka ba pelong yu ban bitar ka dai namar ba u snap u ongat kot arwa fundai ulo ong hakmi kat kine gisnem kemur hakmi kat kine gisnem ngala shikri me bat ngam jule pop persha yeme shisin ro pada hukum jome baro ngangale hare mem a yenga wero kon blang bangan yo le kemen lembat ki perok jenga omdai uklem bitar namar bo parawan pa u bitar namar bo pech silade bo umlong usorong aurea udai uba tips ngi udai ukon tips ngi jong kpa bat uba kababel ong yile de ong ngangala shakri me online iktin ong shakri ka jing hapo balang kadai nda haba ki briu ki perkhat ye ki jing shakri jang ki shikato ki snem ki kila yai bon tili ki snem hare kila shakri bhayu trai panban kim jule kemen ga jing im kim ju kemen kim ju khe kim ju shat kim ju oddo masi kim ju bam khawai kimot baki shakri yo blay sangapa wala gani ga khana kamdai shapang ublay jongi utak pado ublay jongi wala da kamdai ga tahan rai ka don gadur jangka bangin ring dor namar ka ba don kam namar kolong ka ba don kam bangin tip shapang ani ga khana ka babal ko ong uda pech silade bat uda yo kat nos na mulo shakri baru ong ngamju le pop une uhan men usngau don hok bha ban bam do ban usngau don hok bha ban penyap yo kon blang kat bu ne pat para jo kon sorong auria une pat usngau don hok ban bam une upara jo usngau don hok ban bam kat bamu upat usngau don hok bha ban bam namar bo upek ba jule pop ude kon tips ngi ti usngau don hok bha ban oddo masi ban oddo blang but ndah bau ni
kay ba pelong ni ubun pitim em kibriu kiba ngo don hok pha kidai gibriu ro kiba bitar sla kidai gibriu kiba kloy pha ban bitar ya yagi aurea yagi sorong aurea ki sorong aurea ki wan pha bat ki lekmen ki wan pha marsen kelab mod ki lekmen ki de shot kemen but kata ga jing kala ga mod ka bala palat ki de shock it you try but haba pek I kumba ki tam yagi ne gi baju shikri shikata ki tamro yagi ne gi bala ju shikri gi bala ju mane yo blai gi baju let jing sen gi klempep ki ba dua ki ba shaji ki ba ai gi jing snai ki bom haba ki yo I ba ki ne gi sorong aurea ki tam yaki haga jimane ki dom yo blai ro une khna udom yo khpa jo udom yo khpa amdai na mar bok pa osniu udom yo khpa amdai na mar ba une uparawan pha udom yo khpa na mar ba upet chliu ong nga jisha nga jisha nga kham don hok ban ot yo mosi une le upara jo nga bo wan pha naga kam aurea une dei hok jisha ngani thu ping la hikai kawe hikai de ga kerteng jo hikai de u sngo hok baru sngo pop ki de sipara u bakam snu de sngo hok uni u parale u sngo pop jubure kamre kata ga jinglong jo u ong be kopa ngam sngo de hok ben khot nga kon jo me te pelong ngata kum shukri kanele ka kambian ngam ong baka biang kambiang ji sa ba kambiang habi nu jor but uni hanmen unele u para bitar yok pa jo u kemen u wan pai but nu para u pa jo u pediang u de jing kemen ka jing e gadai nem taw nu hanmen ken u ba yo u bom yo I de ba u don kam he ye ga jing isnai don kam u yo I de ba duna but ka jing bom yo I ye ka jing duna kata ga de kabama namar shisin bom yo isyo baladuna tegamot ka jing bishar brio ka hakmat e shisin bom yo isyo baladuna ka jing bishar brio kawan ka jing bitar brio ro kawan bitar mdai bitar ya gi para bahok bitar ya gitu kiba yo nong kambon kitu ki sorong aurea ki ba yo nong kambon palat banyangi kita iri brio ki ba bitar shla ka jing e anpi ka dai ki ke ba snoma banre ha I hok lade namar ka hok lade kan pen sorong yo brio ka pen khlo yo brio hado ba uyang khmat blai pol ong nga kwa ba on shem nga om na ka hok ka ba hukum de ka jingle jinga nga kwa ba on shem nga khmat blai banga yen khmat ju to ka hok ka jong blai om ka jong ahi kata ga dai ka jing ong jong pol ada ka problem ka jing e jong neu han men ka dai ba yo I ya ka jing pha jong pa u yo I ya ka jing pha la jong u yo I ya ka jing trai shi tom jong u yo I ya ka jing pha jong u yo I ya ka jing shakri jong u shi kata u yo I ba ju le pop persha yo pa ba haba kata ka jing shakri ka nong pat yo monu bom dom te ka jing ka hok ka badak ka jing le kan pen sorong yu brio kan pen khlo yu brio kan bishar kloy yegi sorong aurea kan bishar kloy ro ya kan bishar kloy yegi brio kan bitar kloy yegi brio kata ada kani ada problem hagawai na ki haganong ba khandai u lukas ma khandai kat khot ka ba san phuwai ter ngan pulingan shui thopi ka khana karon ka por bu jisu thmu ban le che Jerusalem namar utip ba ga por ju kala poi manta ba un sha yap ba ban ba gi pop jinga perthai ula thmu ban le lambai ga Samaria te upak tin ba un le lambai ga Samaria ba kin priang yu hare ga babel gom ginong Samaria kin priang yu namar ba kitib ba un le che Jerusalem namar ginong Samaria kim ju su tanar gi ju
Kinong Samaria kim Jew sungu tenat ikinong Jerusalem bakin yai lambai ke Samaria kim sungu tenat baki Jew kin yai lambai ya ke snong jongki. Tenamar kiti baru Jesu da Jew bat ba uda lekro utmu ban lekro si Jerusalem kim sungu tenat. Kat kot sam sa ong teh bagi sendram Jew kila yos Yohanes baru Jacob ki yo i kata ya ke bagi nong Samaria gila kentai. Kilo ong atrai tu ong hangi to ayangi to ong hangi bangin hukum ye keding ban wan na beneng bahkan bam do eki kumba u Elijah ule ong yingi ki ong sa ong yingi atrai ki paju Jesu ki ong kat diniwan beya le bengime mtip kime to kono blai ong yom kan rat yo khut de gedin yo bam ye sna tho igi ong kan rat ba ong yangi te bangin hukum ye geding na beneng bahkan bam ki bagin suotho bahkan ye inkong jito kajing kali gede ne balai kine ki senran u Jacob Orionis ki sngo don hok katne pi in em ye ki sngo don hok jangki ban pan no kan rat ban bakading na kan wan bat kan bam inkong eki pi ke ege ba pelong eki hadukan ni kan ni bagi sngo don hok ki sngo don hok shisha palat ban hukum ye keding na bane bale namar sapa namar baki pensyong nong rem ya ga hok ublay de ga jingle joki ke ege jingle joki gede gini baki don baru tra Jesu hagi por baro lada pim sumar bha ke jing shikri blay jopi ke jing don kat jong pi baru Jesu kan kelaman sya ke jing bishar breu kloy kan kelano ban bishar ki breu ki bale persya yo Jesu piyalap na pulpit bat pisngau yelede ba piyang na galiang jong play bat pi ben pi tim pi tla be keno yigi be pli ginong Samaria kim pediang yo Jesu bat lada ngim bishar bha ngiro ngi yeng kum ga jaka jungi senran jong Jesu ba ngi yeng ngira pen akshedem namar gi sngo don hok bha namar ba ngi perkhat ba ngi don ga liam jong trai bat ngi sngo don hok bha ban ben yi gi breu bat mdai taman ju ben ban da pen yak ro yaki hado kata ka jing khor ka jing trem jong ka sngo hok lade ka jing sngo ba pi sha liang no trai kadai ke eke ka ba ma bha la da phim nang ban bishar kan wan ra man ye ka jing khlo ka ba khra ye ka jing sorong ka ba khra ka jing snow hok jong kine gisan ram ke pala namatia ire deba ngingim dai gino Samaria ngim ju kan ta yo trangi im babat u bat ngi bod akti kejat jong trabat ngi shekri yo tra me labat sni kane ka jing perkhat nga shekri yo tra me labat sni da bishar bha yo ka rum no kane gor kom perkhat chipi ba pi bishar kloy ye ki bri ba kan ta yo Jesu baru Jesu ke babul ong Jesu la pai shi gine senran baru la sneng ki saba uklam sneng ge ktin sneng ge mot mai uklam mai ya kinong Samaria ge bakan taju ngakwa pin yo kem ni uklam mai ye gitu gi balek persya yu Jesu uklam mai ye gitu gi bri ye gi nong pop uklam mai nong pop umma penban ye gi basngo hok ong gum ne ong pipim tip na gano men sing pilalong namar ukon bri umsyam lawan ye ge ban pen yap bri uwan ye ban pen im yeki mai lada pim bishar ka jingle ka hok ka pada ka jingle kan wanra ye ka jingjot ka ba kraw kan penjot ye ka perthai ka jing trem jeng sngo hok ka pala ka hok ka pada ka jingle kan wanra ye ka jing sorong ka ba utobri umyo i shu da bo yelade ke bo yo i gede ke jing duna jeng kewe kini ki senran armur kim yo i baki duna kim yo i baki don kam ye makiro ki don kam jing isne yo tra makiro ki don kam ki jing yo tra ki ka e baki yo i bro man ga sing gede ki yo i ba ngim de ki pop ke baki yo i gede ngilak paban doai ngilak paban ban le jing sai ngilak paban a ngidon hak kejat hak ti jong tra Jesu ke baki yo i de ta ba kim yo i sho baki duna ba haba yo i sho baduna telak ma
si sin bom yo isyo baladuna telak ma be ma kadon gwe ga ngan ngala aji kai gini renga ya teng biang hagani gal no ga arpo jo Matthias kabarpo jo Matthias udan we bri udan ga we ga try udan ye ga we ga briso baru khot ye ki nong tre she lang kha ju ubale tre lang kha te ulet man step khandai baji upha ye ki bri bakin let sha ga kper jong u bakin let tre shibet kumba khandai baji ulet amin kumba khat arbaji ulet ro ulap ye ki bri baru yo i ye ki bakide yengkai baru ang ki bare pi yengkai kumne klem ji tre people long le na e yigisngi pip chu pulut le na e yigisngi ale wan shi ga bri so jinga ban tre ong ka ba biang ro ka bai nong ngan ai happy balai pi ya yengkai klem kam ne jing tre people long le no e yigisngi Gloi mentaban ya trei ha kaleng ka utrai kababiang kabanong ru unai kababiang kabanong ru pinyo kababiang kabanong ong pishu yang kai kumni tawan ke mlele kito gi balai trei kendai baji kila ele ma piro ban ga bashu yang kumni la kawan shalang ka ban trei chibet la baji ro uya i ki bru ki bashu yang kai kum ta khot iki bakini le trei shalang ka ju un harus san bajiru udang yo i ki brio ki basu yang ka ong la pim don e ban le let shigalang ka junga ka biang ngan ai pi ka dor ngan ai pi ka nong ha ga nong ga bashi singi nong singi te kine ki brio ki kemen am kine ki basan bajiram ki kemen bha oh u brio ayu ku mune u bangi shilek mentala jan sep singi tamba ukular ngi ban ai ye ka nong ka ba ha ga nong singi nong singi ki kamen gi ba pli gine bat ki light word ban ye tre dam ru baje sep singi ki wan che yeng bat kin priang ga bai nong bat ne u kenrat jong ne ga briso usdang na kine gi sang baje baru ai ki ye ka nong ka ba biang ha ga dor shi singi nong singi ka problem ga de gine ka jing e de gine nda ba kita ki ba nong kong ki ba khandai baje ki yo i ba nu kenrat ro ai ki ha ga shi singi nong singi ki da mot ba u kenrat jong ga ta ga briso un ai ki tam ye ka ba ki un ai ki tam naga dor shi singi nong singi ki mut ba namar bangi tre shi tom ka to na do mani mustep te ngi sha thang ga singi te u kan radon ai ngi tharai ka batam ka bai nong hande dala poi ga pali jingki uni u kan rado ai ki ga ha ga dor shi singi nong singi ka babul ko ong kine ki bru ki dom piti balai ki dom ki khnyum yo kan rat ki dom yo kan rat ka jingli balai ki dom ngane ki dom namar om namar bonu u kan rat u ai bai nong ye kini ki ba wan san baji ki dom namar ba ki pe chele de kat no ki trei tang ba kim yo nong chibon ki yo nong marangkat bat gitu ba wan san baji ka problem jong ga snow bangala trei shi tom ha ngim long kum ki ba shudang wan ngi tingli ya trei do dang step ngila post app ngila sha ga sngi ngila sha ye ga ga jing thang ga sngi pe ngila thang yong ga ki jat tama me peniar kat dor mangi bat ki dom yo ne utrai jeng ne khper om na mar ba ude ba bha haji shagi de ban kemen ba ki de o ki dom na mar ba ki pe shalade bakat no ki trai shitom ka kalimat ka ba pi yo i kat no pi trai ka kalimat ka ba pi pensyong no rem ka bai nong jong pi dah ka jing trai jong pi ka ta de ka kalimat ka ba jing sorong ka yang akhmat ka kalimat ka ba pi pensyong nong rem ka jipen im da ka jingle jong pi ka jing sorong ka yang akhmat ba pim yo isu bo bleu bha shik sorong auria pim yo isu bleu bha shik tu ba ki ba jai to ki ba shu yang kai klem jing tre ka ba pi yo i gade ba kat no pi tre kat no pila pose kat no pila leteng e ban yo ba nong pim yo isu bo bha pi yo i kat no pi tre ba ga kalimat ka ba pi i kat no pi tre shitom kata ada ga kalimat ka ba pensyong nong rem ya ga jipenim da ga jingle jopi ba ga kalimat ka ba pensyong nong rem da ya ga jipenim da ga jingle jopi kita ada ga kalimat ka ba pi
teler no ka ba pi suntoi no phim tip show ba manta ka jing sorong kala sangsar ye phi baru ni ukondar ong balai ga khmat je phi ga sniu ha phi i banga bha haji sha phi ban hon ngala kular phi ban a shi sing nong sing hi phi ban kemen banga de ukondar ba kine gi bre gu wandang step ki i bo nu ukondar sniu tam ba kine gu wan san baji ki i bo nu ukondar de ba namar kine gi wan san baji kim kitib ban ngim yo ba nong namar bagi treji tom kim yo kitib ban ngim yo ba nong hagador si sing nong singi ki ong ba ngim sngau de hok ban pediang ye gani ga ba nong hagador si singi nong singi namar ngi tre tang si genta kine gi wan san baji ki de gi bri ki bom pen shong nong rem ye ga jimpen im da ga jingle kine gi wan kanda baji de gi bri gi ba pen shong nong rem ye ga jimpen im da ga jingle ka jimi ga de kine gi wan san baji ki le kemen ba gi shat kemen gi aingo yo ta konrad namar bo bha ba ki yo i bo bha ka problem jong kine ki wan kanda baji ka de ba ki yo i bo sniu ba kam don kamen sem sngongo yo ni utrai kata ga problem hagi balang jongiro lada ngim sumar kada jo problem haga gospel jong Lukas biang haga khot ka ba khatsan khot ba khatsan u jisu te kababul ko kilowan ki nong pop ki nong krong khajina ba ki nong pop kilowan bar ki bamlem baru jisu te ha bagi parisi ki yo i gata kila khnyum bat kira ong balu kunrat jo piu ya bamlem bagi pop piti balagi khnyum na mar ba mundai na mar ba u jisu pediang ye ki nong pop ki khnyum na mar ba ki pecha de ba kim de ge ba pop ki ong balai umia bamban ngi ki bom pop ma uru umde wa pop te jisha para bo hokken balai ulet shaki umdai na mar ba ulet shaki ne gi nong pop ka ba pelong ye kine gi parisi ba kim dom ki dom na mar ba ki yo i le de ba kim ju pop kim ju dona kim de gi breu ki ba ja kim de gi breu ki ba jot ki ba pra kim de gi breu ki ba duna ki de gi breu go biang lot baru jisu agi ni parsi ong she's don we breu don she's partly lang brot baru ja ka we borong don breu uba e ye kita ki lang brot ki kendai ki bomja baru le wat ye kita ka we ki lang brot ka ba ja kene ga thau ka kren chpang jisu kumno bat jisu ong ngam sham wat ya kita ki ngam sham wat ya kita kiba don kam ayuban le wat ya kita ki kendai pa kendai namar kim ja don kam le wat ya kita ka bala ja ken ta ga we bala ja jisu kren ni kene udah set farsi segi parisi bagene gi kendai pa kendai kide gide gi briu ki ba sngo hok jisu on khot ka ba nyo nga ong api kum joro kalau ga jingkemen ga ba kraw na ga banta we unong pop one pa segi jingkala ba mod ban ya gitu gi kendai pa kendai ki ba hok ki bom don kam me ga jingkala ba mod ki e kita gi bom don kam ki ba perkat ba kim don kam ban kala ba mod datang ki ba hok ken ki ba hok kin kala ba mod na ga e kim don kam shu ban kala mod namar kala hok ki e gini ki bom don kam shu ban kala ba mod ki dai ki parisi ki ba sngo ngi la hok ngi la biang te ngim don kam shu ban kala ba mod te gini ki khinda bo khandai ki dai ki parisi ki ba sngo hok kane ga lang brot bala jano kadai ka thau ye kine ki bopop bat kine ki nongkrong kajina ki wan bam lem baru jisu ka pon ga momu ba ngare kene balai kine ki gababul ka ong ki parisi ba kino thok ki khnyum balai ki khnyum kas namar ba kiyo isho de ba ngim dagi ba pop ngim biang man ngim duna sho ngila biang lot bat ngi dagi ba hok ngim don kam ni ki jingkala ba mod ki bru ki biyo i ba kim don kam shu jingkala mod ki bru ki biyo i ba ki biang lot na dong shidong ki dai ki bru ki ba dom kloy ki ba bitar kloy ki ba khnyum kloy ha ba ki yo i ye ki jingpha jo blay kumno bo bha shi ba pop kumno le bha shi da ki bru ki ba don kam ye ki jingrap mai tim nem ga ego pelong ka ego ba pelong yo Paul u ong gumne ong
kajing shirhem niam kajing shirhem jonga kajing shirhem niam jonga ong kalong haduk bala palat haduk banga lek benye ka balang kajing kali balay pol ulek benye ka balang namar hakur kom perkat ju ka jingai kristan kada ga jingai klebe kada ga jingai ka bangai be kada ga jingai kada ga jingai kai khla ka jingai kai ka jing kren ben blay but snopop ba open yap yegi kristan upol manusia ukerteng usol but une upol udah no pen yap bro but pitim ne mah por open yap yegi bro bale usngau don hok haban pen yap bro usngau don hok haban pen yap bro nomor perkat ba udon nagal yang jong ne ukenrat I mean udon nagal yang jong blay but ublay jusno tena de ginompop baru ublay ubam pedang yegi nompop te kamtam lay gene gijing hikai khla jong ne kristan ke hikai bo jisu de ukres yekini te de ban penyap bai usngo don hok ban penyap yeki namar umud bakine kide kino pun kulmar kine kide kino le persya yo blay jonga kata de bo perkat ubat usngo don hok ha ban penyap yeki usngo don hok ha ban le ben yeka balang yeka beru kres hagatu haswa bon kelabamon kaya ba pelong ni bon snowden hok kadai namar ba upet selade ba umlong kum umle persya yu blay ude uba tray lem paru blay uba tray na gabentau blay kane kadai ke jing ek ba kraw ngani thu pi ke jing perkat ba nga tray na tau blay ngala shakri na tau blay ngala le jing seng na tau blay ngala le ini ta bat ngan long na galiam blay ngala le thma bat ngan yeng na galiam blay kane kadai ke jing snow hok kabagi briu kimpoi perkat hana ba kadai maka ka nongshon ka bakraw ujisu juben yegi pop uben yegi snohok bodong kordit ya pi gi parsi ki ba snohok pilong ki khon gi sui gi psang pilong kum ga jing tep bala pele pi duai ban tapmo yega pop jong pi duai jelan kena ban tapmo ye kena ban pen iji ga perthai katno pi duai baru jisu ong pim ju ya duai haying na kata da pi dua jalan hayu mane ban tapmo bapim bab ban tapmo ida de henre ngitip bapim juduai kibri ke dua jalan hayu mane ki babon ni ida ki bam judua hayu balik ki dua jalan ban tapmo ye getu ye ke jing bam du juduai jom ki hayu ngai ngamong babaro kidon kibri ke dua hayu bat hayu mane ro ki duai tamhi tambah ke babon hi gede kibri ke ba dua jalan ye mene de kibri ke bam jukam dua haye ban tapmo ye ke jimbam dua jengki ki tapmo de ke jing dua jalan ye mene par jisu kum jisu tena de gene ke ba pelong ye ke ba pelong ye ki ju ban penyap ye ki kristan ban penyap ye ki nombor jisu kade ke jing ngau hok kade ke jing ngau bangi te ngimle persya yu blai ngi de ngi train na taw blai ngi yeng na galiam blai wat hado mentaro kidon chibon ke jingai kirukom ne perthai ki balek banyi ki wai pat ki jingai namar ki perkhat yode ki train na taw blai kene ke jing perkhat em train na taw blai ke ba ma nga train taw blai la phim sumar kan wanra ye ke jing bishar kloy ye ki briu kan wanra kan penmi ye ke jing bitat kloy ye ki konsong area kan penmi ke jing dom yo blai kan mi ka pemi ya ka jing dom ye gitu wan san baje ka khubor jingane ke por gade bas ka jing pen shong nong rem ye ka jing pen im da ka jing le ka wanra ya ka jing sorong ka khubor jinga kade ka hok ka bada ka jing le ka pen sorong ye ki breu pa pitim ne mu bleu de pa start but one om daga hok upen im brio om daga hok kepada ke jingle wan dan pen im brio da ke hok kepada ke jingai ona mengada hok kepada ke jingai wan dan pen im brio om daga jingle wan dan pen im brio daga lenti jong kepada ke tang daga jingai balai kenang bo uno unam yo unam don dau ban sngo sorong hakmar balai ublai de basta Lada dai ba usha ba kibrukin yo jipen im de jingle em ha beneng ro kan sadon gajing serong ke ba kabala pala
balada sarong hapeneng ublay un penherb yang pe sudah jawab ban ang tada ublay utip ye kane bat wan man pen ime ke pertai daga jingai kenang ba ubriu un kut ke jing sarong kenapa ke jing sarong kam don kenapa ke shintur ubriu kan kut onam don hok pan yang khmar ublay ban ong nga ayu ublay ba ublay pen ime ngala bo jisu bat kum joro ngala le teng e kat bangala te kum ta ga burom ublay bat yang ngaru kendiat arsap piyang khmar ublay hagway gisni na ye tho kat no phila ban le na ye tho kat no pila trestom na ye tho ba pila post app na ye tho ba pila ek baro na ye tho ba pila hanmen ubamju ubatip sni bai ubashikri bai yukpa na ye tho ba pila wana do dang step trestom na ye tho ba piyang na galiang jom traje su pilong gisenram ju ba pimju ba pitre ba pidon baru jisu arboso kenta na ye tho kat no pipha shu alu di gebrom jo jisu anda pa piyang khmar ublay abo on shame pi ki bom yang da ka hok la de hre ka hok ka badau ka batang da ka jingai ka hok ublay keng ko blay shibon nga khlam dom pi ngi je pi